Hadian jonga pila banyui ki don katto kat nengot ki khna poli jongka St Anthony's College ki ba lami renti lang mata singi haka jeng yalam jongka HYC bat kan ne husu ban halor kanong rem ban persa ya karai jongka college authority ban penpong uniform no i khna poli haka ne college la ban kedau ba dang men sim snam nakaliang jongki nong panya ya college kila sim ya ka survey ban sutu ya ki khna college hato ki tre anam ban penpong uniform yaki hakane college chenrai hakane survey la lap ba kalong marsiteng ka jeng ya kersan bat marsiteng ki ba persa te hadian jonga ki de ki kena ki ba persa yakane karai bat ban sung thu kham ba ke ka le se ka daw ka ba panlong ki ban persa yakane karai ban panphong uniform ngene karan bat kinong yalam kane husu ngene karan bat kinong yalam ke HYC bat ki kena puliru hangne ban sung thu ya ka daw jongki ada kim kwa ban point uniform te mi no na ni college ki bidu am ki ong ta so ka basuk ha kasuk si ngis la don ha middle of semester kasuk si ngi bangin lek shagawe jaka la dari kum tas dang min kong nyo pisana no ken balik ken refund kri jing ko ajang hi bangin wan jai ni college tang bapan ha ka por bangi wat ban join kam thot te ba ngi dei ban phong uniform nei la dari kum ta tingi rung last 2 am ngila don te ngila change no te ngila lek no shawe ru ibala biang hun kentet te hakani kesni adalah hanika grup bangin ya yang persama hakani ka jing penni hakani ka uniform nomor ba ngem sko ya hab ngila dan hak fourth semester ngidan stang documents bangin pendap no hakani ka degree te financially kalau penthut ngi ha family nomor we didn't plan for this but kalau ereng kadru bat ka semester fee jengi bagai deven sio hakani ka fifth sem for us students who work part-time job it's very difficult because no one will provide you rooms for changing clothes and it's quite expensive, the uniforms, and the quality is not that good. We have to buy compulsory for 5,900 and so most of the students here in St. Anthony's College, they are not rich. Ni kuat benda our own individuality to express our own self opinions and all. Even through expressing our opinions, our speech doesn't mean through like literal speaking, but also through the way we dress, through the way we act. The uniforms will, in a sense, will make us feel like more unified and all. But still, it comes back to the reason that it helps us express our own individuality. Hello, organizing ya perjing mut sepangkan kijing pong uniform ni St. Anthony's College tengah kemudian ni nak kinong hikai nadu basdang nadu senam ni belalit no tegal adon gini ka feedback mo baka college kelasem nakaliang so ki stakeholders ki pa ki parents ki students badrut nak kinong hikai te hakata ka feedback ka bangi tip kong kinong hikai ka pau sai ba kidon ki bakwa berkidon ku gibam kwa harin kita geladon ki meetings kawai harin kawai banya finalize gini dah bakat dua ke college ki ada side ba ngin ya penpong uniform no iki kena berkidon ki jing kidon ki positive sides jong kata jing pong uniform kidon ru kita ki negative sides ke bagi kena ki penpau te komuno hikai bangan ya sya sekunu kaliang kamlong ka bah mo hanrei sigentian mo ban ong baladang ka college hi kala kalabu ya gani ka kendon bangi dei ban uniform bagi kena ki di ban pong uniform tenga tharai na kalang sa college kino hikai baro hi ki hab ban yamil jimbot lang ba kan long kum tawat la dan IWR ki ba persya ya gani personally what mangaru ngadon ita ijing sngow ba nda pong uniform ka wanra kata ka jing itli kata jing itnat ka jing renti ma hagariam ka bej nam tagi kena nakui galiang pa namar ngadai buri ubkham ko ay ta freedom ha te ngakwa bangan riam campaign gi paralok te kata kadai goi bakwa ban maintain ta individuality kidon gi khna ki ba ong ba ka bha gani
kidan ki me ki kma ki ong ka bha kan ni namar ba ha ka jaka ban hab ya the jan ki ba rem ki ba pher man ga por khana man bi ban wan college bania dress up ita yurkom stanat ma bania itanat iwe te kadang ke expenditure kata ka liang dil dadan ke uniform pat ka wan ra pat kata ka uniform ti ba barok khat menta ki yo ai uniform ha ju ka dor democratically speaking haba ka majority kala decide ya ka AKA te wat gitu kibam kuai gani wat gitu kibam persyaru kin hab banya bot ganya kani ngam tip gani kan lam syai hanrai kabahi bagi don giba persya kabah bagi don giba yasha ikan dono nomor haka komagini ki kini ki issues ki bakta kom ni te kandan mi gumbani ki kai hanre komudong hikai bola tereng ni la pala dekat prasnam te ngani yasha ai ke college ke le nomor kala le agar kom ka ba ngas ngo kala kabek nomor nadu pasdang badadu menta kaya bek kamdan ke jing bori na dien kan ba long basu impose sendan kensan ni kan ni te tangi tahi tang ba kawai ru nga respect hi kata ka will kata ka ita jing kwa long different mo jongki khana I respect that but kidan ki wi pat ki por ki ba phila ban le kita kung ngidan ka college week ta ka tu por phila ban riam kat pa phi man hanrei pendawan po college kadika jaka phiwan ban pule te habang ngilit kendo e principal mentan ngila ya ai to ka signature campaign jungi na tadi ki graphs ki bangila le through service based on the financial conditions of students and also a letter ka shthi ka bangila draft bangin request complete exemption for the fourth semesters but ya ki first semester sudah ngiong ba kin dan leniency namar ba kini ki first semester sudah pa ki join college ki coming yo ka information ba kin hap hong uniform nadu ala shim snam pada kila aban introduce ki uniform kila aban long strict from the next batch tang ba ki hap ban bu jing thok ba kan haye ki khana shwa ba kin fill ka form jong college ki di bandan ka notice satu ban ong ba long ba ki barung hani college uniform is mandatory hata ka por ki khana ki barung hani po college borok ken ya phong uniform lut te long kin de ki balong ki ba munjur ken man phong uniform ki ba munjur ban phong te ki la awat admission shawai te ka jubab ka jong principal ka long ba ya ka ba menta kani kamdi ka decision jong umar wai kadi ka decision jong ki higher authorities jong kata di jong ki solutions te ong ba ya ka ba menta ngin nang habban unang habban chong meeting bat ki ban discuss ki jing jong ki khana Kom tu pilai yo sekolah nak ki kena boleh jongkan yo college ki balapan sekolah ya ka ega jengmut ka jong ki ban persya mentah si ki don ki baong ba kadai ka weiru kadai hapisa pilan nomor karem dor ka uniform ka poya do san ndeo jari kini ki kena balapoya ki 5th semester ye ki don sa komba sistem tam ban ha college te lada ban phong uniform ka long le no e ki ban chuti ya ta ka uniform te ka ta ka de ka we na ki daw ba kini ki kana mata si kilami ban persya ngare me ban ki kharmandai na mata for front media